khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingkiew dor ha ki marbam mardih ha Shillong ka pynlong ïa ki paidbah nongthied jingthied ban ïa ud ïa nam. Ha ka jingwad jingtip na ka liang u Nongsaiñ Hima, u la ïoh ban ïakren bad ki katto katne ki nongdie bad nongthied hapoh Ïewduh. Ki la ïathuh ruh ba la jan baroh ki mar ki la kiew dor beit man ka por, khamtam ki marbam kum u piat, umphniang, u phan bad kiwei kiwei de. Haba ïakren ki la ïathuh ba ki don ki nongthied kiba wan thied jingthied kiba phet noh, don ruh kiba shim la ka shim da ka jingbym banse. Thied te shisien la pynkiew 1 tyngka, la pynthied lei lei thied sa shisien la kiew 2 tyngka, lei thied sa shisien la pynkiew, u ong ba la kiew shi la kiew. Te ngi ba thied te shi byrni te ngi thied la thied tang ba ban die ba de. Adun da dor ban die mla bam shi briew mo, ki pan tat ki pan duna. Te ngi ba de ba thied te ngin leh kumno, ngin hap thied la thied ïa buh la ka buh. Ïa buh la ïa yun tu ruh. La ka jingdei te ka duna hi, man ba la ïa. Ki la ïa kylleng kylleng te mo, ki bapli ki nongdie ruh ki ïa thngan te, kin leh kumno. U kiad, shim bnai u poi katno? Nga dang die 40, 35 ngi dang ai. Mynta pat te 45 ruh, namar nga thied une ba kham tad. Nga lah hi ban ai 45, hynrei ban tu ba thymmai lei te 45 ruh ym long, lah thied 45 beit. U phan Khasi te mynta u neh lah katno shuh. Ïoh kai kumtu 15, 16, 15, 16. Ki la ayu, ki la pynhiar 15, ki la ayu la pynkiew 16. Mynta. Mut ba kiew tang jong dkhar. Hooid. Te jingïoh te ba rit, man mla die te. Jingïoh ba rit. Shong ban se ba de la mynnin shong hap shong na ka shong hi. Tang la dei por puja la kham kiew dor hi u piat. Sabon u kiew hi ïa ka HT te la ïa die 80 shi kilo. La thied 1100 te ngi hap die 11, oh, 12. Ka don phi shi ki jingeh te namar ba la rem te ki jingeh ka ba ki eh suda hi em la rem. Ki nongthied bapli ki la shu ïa shang em kylleng ka ïew. Wat dor nangto nangto da ki la sngewthuh kajuh ka dor te ki la mynnin shim te ki shim la shim. Ki nongthied ki ïathuh ba kane ka jingkiew dor ka pher, namar ha ki snem ba la dep ka kiew dor ha ki bnai ba 12, hynrei mynta ka shu kiew dor beit kumne man ka por. Man ka por, don ka por kaba shuwa ki bnai December hai, kiew. Ki kiew ki kini, ki piat kini katai ki kiew, kumba long snem, kui snem, kui snem ba dep. Tang ban ïoh ban die, te ka donkam ngi hap thied. Ïa no, kumno phi mynta ngi bud kan tam su, thaw su phi mynta, la rem kamar kan. Ngin phi kiew dor kamar ngim lut. Ngi hap mang to kan kniat soi. Tang ban ïoh lang kan. Oh, ki nongthied kim ju clear ïa phi da dei. Clear mo kana leh am no peit ngi ïoh nong ïa kan so bai kit so bai ba. Kat phi. Bai dai ne du na ïoh hap bai dai. So bai kit ne no sdong. Kam dei kam kaba ïoh. Kam dei kam kaba suk kan ngi. Dei ba ki poi beit ki mar ha ïing, tang thied beit. Long tak hai. Long ho ka tang long lyngngoh hai. Lyngngoh hai ke no. Ki briew jong ngi ki long tak ki da ki sngap jar. Ki kembar da ki bai kali ngi sngap beit. Long kum kum ngi sngap beit. Mong tang ha ne Shillong. Baroh hai ke long. Kata ka jinglong jong ngi phi, ba ngim don kata kaba ïoh ti kan. Kata ra phi. Kane kata phi. Kawei kata hi. Phi, kane kata pa ïa ba barit barit phi. Kata ba. Te leh em do. Ta kan. Te nong tang phi ndei, shong noh. Kiba ki sngap, ngi la leh ïa u dei. Ba shu ba ta kan ban ïa compare, ïa Italy te ban ïa compare bad kiwei ki state pon North East ngi mo. Ngi long ngim don beit ïa Italy. Ta kaba shimet shimet. Dei namar dei, ta ba long sa kan. Kaba te, lano ba kan wan ka te Italy kan. Shu peit nga te ïa Italy mo ka akut.